tao ni por ngini pe na ka gospel jung Ioanis borok we Balei ka gospel Ioanis kamdon gihtin dujok haga gospel jung borok we but Lada ka jingialap gospel ka long shaphang ka leit bneng but ka leit dujok sapa Lada ka jingialap gospel ka long shaphang ka jing leit bneng but ka leit dujok Lada ka jingpynim ka long bangin lait na go dujok but bangin leit bneng Balei ngim yo I ga khtin dujok haga gospel Ioanis borok we kataga de ga bangeju perkhat sisin bah habadon ke jingsngewthuh lane habang yelap ngi per bosing ngi perkhat kumta renga kwa ingi bangin perkhat kat u Ioanis u badai u senram jong Jisu balei kren sisin ro shaphang ka dujok haga gospel jong u kataga de ke ek ba u kristano de ban perkhat kamdon ga khtin dujok haga gospel jong Ioanis borok we bar kadon ga daw balei ngin ye pet bang pen ipi katu kat ni ngamla ban jubab yaka haka jinghikai tang sisin kane kede jisha ga jinghikai ka ba hap po ga thup balei u kris uwan balei u kris u hap ban yap to le mta shiktin blai gospel jong Ioanis long balai khot ka ba okay gospel Ioanis long balai khot khatsan bau eu u banget ha u mut hau Jisu jot shu lene jot henry yo ya ka jingim ka ba bymjukut u bymnget jot ka khlem ong u bymnget leit dujok okay u banget jot ka khlem ong u banget leit dujok ka khlem ong ta ka ong u banget jot henry yo ya ka jingim ka ba bymjukut teng ni kilibang u banget yo ayu u banget yo ka jing bymjukut Lada nget long kumno leit dujok hoi kata kala le si ban long ba leit dujok tang ba kamdei kamdon haga gospel jong Ioanis kumta gospel Ioanis ka ong le u bymnget kemut jot thot bakhan riu namo bleli kata ga perthei kat hadu bola ai yo kon blakha marwe ba u banget hu jot henry yo ye ka jing bymjukut u banget hu jot khlep ong u banget hu leit dujok henry yo ye ka jing bymjukut ka ong u banget yo jing bymjukut u bymnget ka khlem ong leit dujok ka ong u bymnget jot ngin habang pule Bible ngin pule ka daga ek ba ka ong yangi kumba kalong on face value kumba kalong kumto ngimde ban pule Bible daga ek ba ngi perkhat lapa hajabeng jongi nambar la ngile kumta ka jabeng jongi kan tapmat la but kan pen perkhat yangi tharai kan ne ka mod ka dujok tharai kan ne jingjot ka mod ka de ka dujok tongin at tongin plus tongin no tin kasi at nginom pen ka Bible kong nai penlang ye ka bom don but nai shim no ye ka ba ka ong na ka ba ka ong so yo ka jing bom jukut na kan tin bom jukut ngala de hikai ka jisha ka jing bom jukut ka Ioanis ada pemde pan sngap ni jingkai khele sngap shoi ga to pin sngo tho gamot ayu ni ka jingim bymjukut Ioanis zoe now galong hat khot ka bala pasan khot la phan ring puli dare utaw banget ho khon udon ye ka jingim bymjukut na ni ka jingim ka bymkut sho uta ubomnget ho khon yo ye ka jingim henry ka jing bitar blai ka yai sa ha u okay kene khot ka ong
ngipulei kini balai ngipulei kini thot namar ngakwa phi bani igni ne ngin pulei ke gospel jong Ioanis shaphang ki dukhot ki ba kren shaphang ke jing bymjukut ki ba kren shaphang ki banget bat ki bymnget. Okay, shaphang ki banget bat ki bymnget. Haga jing berkat jingi ki banget kemut kin yo jing bymjukut ki bymnget kin la chu dujok kata ada jing berkat jingi. Harai ngin ni pulei git khot jong Ioanis ya gospel Ioanis bat git khot ki bayadai bat kita ki jing bymnget ni ki jinget. So banget hau kon un yo ya ki jing bymjukut ubamnget un om yo I ki jing mut ubamnget un om yo im. Ka klem mong ubamnget un leit dujok. Okay? Klem ong. Now, haga dekat ke ba okay kalau long besau dekat ke ba kat sau ke don ke ting ke jing bymjukut tengin om pulei gitu. Unono badi ni gani gawa unom sleng da lele re ka gabangan ai u galong kum ke pukri ke ba kersoi sha ka jingim bymjukut kumut ubomdi na ka wa kamu Chris Jesu ai un sleng bat un om poi sha ka jingim ka ba bymjukut. Agalong ka ba saub yang dekat ka ba lapon riu ka don ka tin ka jing bymjukut. O Jesu ong tu kipai ye kalang kha la berli ka ayom kala dir kala dei bha jing sha. Kala bru ka ong utau ba ot upriang la ka bainong ba utau ba lum bat ulum yo so sha ka jing bymjukut. Kamut. Okay, to hakal nong ba san ngini pulei nong san get khot kene de ge ke bangi dan kam bhaban bani pej kal nong san ado get khot ka ba ngini pulei khot ka ba lai arpusau si sha ngong phi utaw bos ngoi tin jinga badu banget hanga hataw bala pha hanga udon ka jing im ka bom kutsho bat un hap sha ka jing penrem utaw banget hanga baru tahu banget yang bala pha nga udon ka jing im bymjukut unam hap sha ka jing penrem sngap ha ni khot klem ong banget udon ka jing im bymjukut un om leit sha dujok ka klem ong unam leit sha dujok ong unam hap sha ka jing penrem. Okay, banget udon ka jing bymjukut banget un hap sha ka jing penrem banget un om hap sha ka jing penrem. Henry ulalait na ka jingiap sha ka jingim ka klep ong ulalait na dujok sha ka jingim no ong ulalait na ka jingiap sha ka jingim. Hallelujah. Ngai kat banganang pule kat ta kan nangam sepo to khot ka ba arpho khandai khot ba arpho khandai ring pule khot arpho ro to nginam pulih kat orang nak yo slam dekat ke ba arbo khandai o Jesu kren shaphang ke jimi pat jing ke bayap dekat arbo ong tikin ya mi pat kita ki ba lebha sha ka jing im bymjukut I mean sha ka jing mi pat jong ki ba im len ka jing mi pat jong ka jing im kita pat ki ba le snew sha ka jing mi pat jong ka jing penrem. Ka klem ong kita ki bele bahas sha ka jing im bymjukut re kita ki ba let's new shadu jok klem ong shadu jok ka ong sha ka jing mi pat jong ka jing penrem ka don ga da balei Ioanis ong shikantin ro kin leit shadu jok kin ni ki bele pop kin leit du jok kin ni bom ngai kin leit du jok ka don ga da balei ong kumta haga bakut jong kane jinghikai ngan ong balei Ioanis ong ngan ong balei Ioanis klem mention klem kren shaphang klem tho kawer thot shaphang do job ka lenong ka ba san yang hi ya ga thot ka ba la ba khundai
piwat ke jing tho na ba ki pi tharai pi mut pi yo ke jing bymjukut dai ki de ki flash phang jinga thot sau pho kong pinamon ban wan hanga ba pin yo jingim kamot lada pim ka khlem ong pat lada pim wan hanga pin leit dujok ka ong lada pim wan hanga pinom yo jingim lada pi wan hanga pin yo jingim. Okay, now dolong ba okay nong men riu kalau men riu kot sau pho kren shaphang uji suang ini kitin ong ene long ga mon jong taw bla pha enga ba uno ru ba yo iyo khon ba do banget hu un yo ye ke jingim ka bom kut sho bat ngang pami pat yu ha gisingi ke ba khado u banget hanga un yo ye ke jingim ka bom jukut u khlem au banget hanga unom leit should dujok un yo ke bom jukut ke sho ong u banget hanga un yo ye ke jingim bom jukut bat ngang pami pat yu si ba khado kalau khot ke ba sa phun yo shisha ngong api utaw banget hanga udon ye ke jingim ka bom kut sho khlem ong u bom hanga udon ke jing bom jukut sho bat un om leit should dujok khlem ong unom leit should dujok kong unu nu banget hanga undon ye ke jingim ke bom kut sho kemut ubom nget don ye ke jingim ke bom kut sho kemut ke jingim ju kan kut kita ada jimut khot ke basau pho okay sabu khandai ki khpa jong phi ki khon Israel hari khlau ha ke jiya inti sau pho snem ki labam ye kita ke mana tahre ki yap khot san pho uni long tau pu wan her na bneng ba ubriu baro ba bam na un om yap ubriu ba baro ba bam na un om yap kane thot khlem ong ubriu ba bam baro ba bam na uni kpu un om leit dujok ka khlem ong un om leit dujok ong un om yap kan mau ha ka ong nono ba bam na uni kpu un om yap khlem ong un om leit dujok ka ong un om yap pinon eman jupule Bible kumta kumbakalong ne pinong kata ka jimut kin yap kumut kin le dujok ken no nai perkhat nai pule Bible kumta de ke ai ka pi perkhat ya ai ka bakam don ha ka Bible ka dekot ka ba sat san huai ngalong kupu wan hera meneng unono ba bam ni kupu un im shijunom baru kupu ubangan ai ulang kedok jenga unono babam nu kupu un im ju shijunom kanit khot klamong u babam nu kupu un lait na gedujok bat un im shijunom kong babam nu kupu un im shijunom kemut u bombam nu kupu un om im shijunom kadai balong kumta now dekot ke bas okay dekot ke ba boleh dekot sam sao uta ubabam ye gedok jenga berbedi islam jenga udon ye ke jingim ke bom kut sho nganga pami padi u hagis ngi bakhado ubabam ne gedok berbedi islam udon ye ke jingim ke bom kut sho kemut ubombam umdon ye ke jingim ke bom kut sho klem ong ubombam un le chudu jok kani khot klem ong uta babam gedok jenga udon ye ke jingim bom jukut bat un om le chudu jok ka khlem ong unom leit should jok ka chu ong ba bombam unom don jingim ubabam undon jingim ka dekot ke ba okay thot basan phopra uni long da kpu wan her meneng om kum bagi khpa jo phi ki balabam ye da mana bat ki yap no olang ki yap no ki yap utaw babam no ne kpu kumut ukren shaphang la de ude mo uta kpu wan her meneng so utaw babam no ne kpu un im shi junom klem ong uta babam no ne kpu unom leit dujok ada un im junom kam don khtin dujok hagine git khot ke bangila de pule mentan na dul no bala sa basan bat benriu ngim yo i ye khtin dujok ubom ngai klem ong un leit dujok ubom don ni bom jukut klem ong undon ye ka jing bom jukut hadu jok
kamdon gum ta khot nganom biang kini git khot baro ki khlem ong utaha ubom ngej undon jingim bymjukut ha dujok un im junom lo junom ha dujok ka khlem ong ta kelenong ke ba ya khot ke ba okay kini de shaphang jing bymjukut tengene pulei to namar ba de jing kren jong petros jisu ong melong kres kon jong blai ubodon yikitin jing bymjukut ha kelenong ke ba okay nginom slam kenapa nginom slam. All right. Kelenong ba pra Ioanis no. Okay. Okay, shaphang pulei khot ke ba pra alno ba pra ngan pen iswa pi khot ke ba san ba pra jang no ben riu nong ben riu khot san pra ko ngi tagi pa jong pi ke bla ba mi da mana hari klau ke le yap kanikhtin yap ka wan khtin Greek namar ya testament ba thamala thok tin Greek so wan khtin Greek ngam tip kuno ban keno herengan ngan chu keno ka kumni apothnesko kata kade ke jingmu juga de jingyap kam de yap hadu jok ka kren shaphang ka jingyap apothnesko now kalau ba pra ngin pulei kalau ba pra nomor ngin pulei biang ni khtin apothnesko kalau ba pra haga de khot ka ba arpulai. All right. Okay. Khot arpulai ulo ong te heki pi pilong nagani khndo ngangalong na bneng pi pilong nagani perthai ngangam long nagani ka perthai khot sa arpsa nga ong te namar kata pi ba pin yap hagi pop jong pi namar ba phimsham langai ba dei manga pi pin yap hagi pop jong pi nga bhagan ni khot ko ong namar ba phim nge jenga pi pin yap hagi pop jong pi ga khlem ong namar ba phim nge jenga pin leit dujok ka ong pin yap hagi pop jong pi ga khlem ong pin yap hagi pop jong pi bat pin leit dujok ka ong pin yap hagi pop jong pi full stop. Now yang ikhtin yap ke day apothnesko yap pin yap ke pop jong pi namari ko no man riu ko khot naman tan pani pi khot san pra ko ki khpa jong pi ke mot ki to ki konishol ke lo bam yo ya ka mana hari khlau ki yap ka de jo ikhtin yap apothnesko ka de jo ikhtin wo jisu ong yegine ki yeki jiu ki bom ngai jisu ong la da phin ngai nga phin leit shi ke jing yap shaka apothnesko la da pi ong kin yap ga pop mot kin yap hadu jok ke mot pi de ban kur ro bagini kon Israel ki bala yap hari khlau ki leit shi du jok bro nganom biang la da pi ong yegini ki bri ki bom ngai jisu ki yap ga pop mot ki yap shadu jok ki don hadu jok ki leit hadu jok pi de ban kur ro yegi to ki babam hari khlau ye ka mana hari khlau ki bala ki kon Israel nda ba ki yap jisu ong ki le yap no pi de ban kur bagi to ro ki leit shi du jok harai kamdon gad khot ka ba mon kamdon gad khot ka ba ya mir bat kata ka jing berkat jingi ka ba ong ba kile chidu job now ke renong ka ba okay kalnong ka ba prab yang gad khot ka ba san phuwe shisha ngong pi la da nono briu usumar gi ojo ong janga un om yo iye ka jingyap un om yo iye ka jingyap nono briu usumar gi ong janga un om yo iye ka jingyap ka klem ong un om leit dujok ubo sumar hukum janga un om leit dujok ka shu ong bai un ubom sumar hukum janga un om yap. Now hagad khot ka san po ar kono prat khot san po ar tidak gijiu kile ong ho mantangi tip ba mimi don uksoi namaru Abraham ule yap bat kita ngi tul paro hare mimi ong unono briu bu sumar gi ong jinga ono mat gi jinyap kumno Abraham jingi ro bu sumar khtin blai uyap ki nong tul paro gi bu sumar khtin blai ki yap kumno me pat bi ong bu sumar mi lada me de u blai khono blai me ong me kamade umta so bu sumar khtin jong me onom yap
kumno menot bang ta namaru Abraham ru usmar ktin ublai here uyap kan ma bha ki ju ki tip ha Abraham uklem le sha ki klem ong u Abraham lu yap bar ulet shong bar ublai no mdon gum ta khot mdon gum ta ktin ka bang hagni khot ula yap bar ulet shong ublai sha khmar ublai le ni ulet shot tra le ni ulet sha gapuram ka shong Abraham u la yap bat kinong tul paro ki yap ka klem ong ki la le sha bneng ka shong bai ki yap now kene gede ktin okay to alright tangin puli gal nong ba ke ngan hab the check chwa hai ke don okay gal nong ba to gal nong ba cut way in puli nong ba cut way shaphang ne ktin apot ne sko gal nong ba cut way ke khot ka ba khat sa tiu jisu ulai tho yagi sanran ju udaga bashai u Lazarus u yap u la yap Lazarus is dead u Lazarus u la yap doktin yap ang to gade apotnesko wa u Lazarus de bohok nok pop u bohok ke u Lazarus namar de prolog jisu de ole ba hok so Lazarus bu yap u longgumno ka klem ong u Lazarus u la yap bar u le shong bar try ka shong u la yap full stop apotnesko kan mau ne khtina apotnesko Lazarus yang to ki bom ngai ro ki apotnesko hi ka jo hi now the khot ka bas khan rio tiu Thomas u la yetho uni u wal khot u Didymus ulong hakine gi perlo hagi senram jusu gi perlo chu tongin yang ni lek bangin ya yap lembat u bangin ya apotnesko lembat u ki senram gi tip ndabaki yap kin yothya ki lechu ga jingyap mdon gum ta ka baong to mangi de gi namar bangi de senram jusu ngi lek ngi shong kar ba trang ngi lek bneng ngi lek bneng no haba ki kren shaphang ga jingyap ki shong bai yap ikram ong le bneng le ni le dujok kad khot ke bar poi tiga martha kalong jisu ong tra ba jindala ba men jindala donang ne uparajing inom jindala yap uparajing ino unom jindala nesko uparajing kaktin yap to so uparajing inom jindala yap ka khlam ong upar la men jindala donang ni atra uparajing unom jindala le bneng lani uparajing unom jindala lani uparajing unom jindala yap bat mentau shong sebeneng ka klem ong mentau shong sebeneng ka ong unom jindala yap bala tapi pulai gani gan lenong kumno jisu batai ya kan jing yap u ong bakade ke jingjot ya khot ke ba arposan u jisu te long ka ngalong ke jimi pat ke jingim utaw ngai hanga walu de yap undang em khot ba arhun re unono uba ngai hanga unom yo I yaka jing yap uba ngai hanga unom yo I ke jing yap ka ong unono ba ngai ka khlam ong unono ngai hanga unom yo I ke jing yap hare ula lait na ka dujok ka khlam ong unono ba ngai hanga ula lait na ka dujok hare yo jing bymjukut khlam ong ta ong unono ba ngai hanga unom yo I yaka jing yap leni unam yap kat khot ke ba arpo alright ngin e ang to kat khot ke ba lai po ar kini de dang story jong Lazarus ka mariti ke balawan ka lawan bat asya ka jaga bo jisu don bat kal yo I u kala dem halagi kejat jongka kada ong atrai lada men jin dala don hang ne uparajingi unam jin dala yap okay unam jin dala yap ka khlam ong jin dala yap ban udah le shong utrai okay now ke dekot ke bang
Okay, lapunyo. Ti don na preng joki ki balaong kumne. Hato une ubriu, ujisu no naset, ubala play gi khamat jigi ba mala, but hato umla se ban penim, yo ne ubala yap. Kemud yo Lazarus. Apotnes ko, kemud kadege Lazarus yap. Now gonong ka ba sanpo, tkot sanpo. Oto ngina pulai tkot sanpo. Namar kadege kren jong ki jiu shaphang. Kumno ba ki kwa ban penyap jisu. To. Hai de kedon gumto. Maaf dengan kat banganang wat yiki. Okay, nong ba kat nyo. Kene long da jing bymjukut kenapa jing bymjukut kene ban yo itho yo Balei. But you Jesus Christ yo ba ulapa kata kene jing bymjukut. Okay, ngin pulai tkot ka ba nong ba kat nyo tkot ka ba kat a. Nong kat nyo tkot ba kat a. Kat bang adang don lembat ki ha perthai kene de jing dua jong jisu shukpa jong kat tra kat bang na kopa kat bang adang don lembat ki perthai ngala sumara ki ha kerteng jome yagi tabaro ki pamela ahenga kemut ki senran jong jisu yagi tabaro ki pamela ahenga ki badai ki senran jonga kat arngot don wero na ki ubajot no hari tang ukon jong ke jingjot kemud ukren shaphang Judas Iskariot wong barok ke bami ahenga ong ngalari sumara ki de khtim jeme namar mila ah ki mila ah me ki hanga so don weru na ki ubajot no hari lait tang ukon jong ke jingjot kemud nagi khan ar we ujot sangap ha that none of them is lost but the son of perdition that the scripture might be fulfilled don weru na ki ubajot khani khtin jot don weron ki jot kadege khtin okay ngala tho eka jisha kadege khtin no de apolumi kadege khtin jot ne to ka perish unono bangenga unom jot ubange unono bangenga jot sho apolumi kadege kren shaphang ka jingjot ka ba ka jingjot thiau ka jingjot Manong no, ka jingjot ka ba pura, ka jingjot, mende jingjot, mo kada jingjot. So, ujisu klam ong kita barok ki pamila ahang apa, don wero na ki ubalai dujok. Hari tang ukon jong ka jingjot ubadai Judas Iskariot. Klam ong Judas Iskariot ubadai ubalai dujok. Kasih ong baik ujisu dua ong ujisu kod kon jong ka jingjot okay kon jong ka jingjot nagane khtin jingjot hane gede ka apo lea kon jong ka jingjot mde kon jong du jok ne namar ba umnge imle chu jok no khlem ujisu khlem ong gumta Judas bal denga hakmi ma de ka du jok ding ka ba shurkhai junom ong Kodi ukon jaga jingjot, balei jaga jingjot. That's it. Now, okay, ngait mentah ka slam hi jisha kena jing kren. To, okay ngat sengit hang tu nomor Son of God his okay kot nawar pot kot ka ba lapu ngan pen kot hang ni. Hari lethoi ni ke baro khnang ba pin yong ngai bo jisu long kresu kon jong Balei but da ka ba ngai u pin yo jingim haga kerteng jong u da ka ba ngai how jisu pin yo ya ka jingim kemud da ka lada pim ngai pinam yo ya ka jingim na ga khubor ni por ka dai Balei mdon ga khtin dujok haga gospel jong Ioanis pipulegi the gospel Ioanis baro ko pimla Yektin dujok na jingkli ba kongsan ka bang deban perkat ga ni Lada ka jingpynim ka long shaphang ka dujok bat ka bneng
Lada ka jingialap jingi gospel kolong bangin lait bagi berikin lait na dujok bakin leit bneng. Balei ngimyo ishisen ro Ioanis ukren spanjaka but udai usenran jong Jisu. Haji syaru senran uba hajantam negi senran baro yo Jisu baru Jisu. Kadon gadau balei kren. Namar kedau ini namar hau Ioanis. Now kadon kajing yatai haruk mentaru kajing yatai nia hapreng ki scholars kino wat benya ya ke Bible manu betok ya gospel jong Ioanis don boong Ioanis hi don boong de Ioanis kabanga pun kut hani por ngam ong bade Ioanis nani bom de Ioanis tangba ya kani la khode ka gospel jong Ioanis la le se bande Ioanis boong uba hikai tangbo don wei paru nong tho unong record but kekelalong no gospel jong Ioanis laban de kita keduru tang bangi tips kem bahagani ga jing ong baro jong Ioanis kam don khtin dujok balei tip namar bahaki kim perkhat kumta kim tip ba Ioanis tip ba don ye gani ga jing perkhat kumbangi ngidon ka jingpynim gede lait nurjok leit bneng kabau usngewthuh kabau Ioanis ukwa baki berukin ngewthuh kadai kajing bakin shaphang bakin ngewthuh kamut ayu ka jingim bymjukut lobi nganong ne shaphang penkut lada don dujok lene lada don dujok lada pido ye ka jing bymjukut lawai Lada don dujok dan ida don dujok. Lada pido ke jing bymjukut lawai. Ke jingim bymjukut. Dan ke jingim ke bymjukut show. Kadai ke ta ke bo Jisu uwan ban ai shigibriu. Namar balai pitip namar usngewthuh kamut ayu ban yap. Namar Jisu usngewthuh kamut ayu ban yap. U Jisu tip ke ke jingyap. Baru Ioanis ro utip kemut ayu ke jingyap ke jingyap usngewthuh kemut ayu ban yap usngewthuh kemut ayu ban jot no shabymjukut u Jisu usngewthuh kemut ayu ban jot shabymjukut u Ioanis ro usngewthuh kemut ayu ban jot shabymjukut na kata kadau ker ban ong dujok nem dujok kumbong mengi ktin penar jungi sini ong jok he ban kren shaphang dujok halo nganong biang jok he mut mem jok he ukulam shaphang dujok sakam jok he ide ong hilap de gospel temut itet hi piti balai namar ngim ngewthuh ya ka bor jong ka jing bymjukut na kata ka daw ngi kham ngewthuh ka jing trem jong ka dujok ding nganong biang bangi sini majority day kibas ngewthuh ya ka jing trem jong ka dujok ding ban ya ka dor lene ka bor ban ya ka jing shisha jong ka jing bymjukut ngi kham ngewthuh ya ka jing trem jong ka dujok palat ban ya ka jing kordor jong ka jing bymjukut na ka daw hangi man bang ilap ka gospel ngi yalap yang smart ya yap him than yo ba pin le ya to po dujok phi Titi paling ni namar ngim ngewthuh ya ka bor jong ka jingim bymjukut jong ka jingim ka bah jong ka jing mi pat na ki bayam ngim ngewthuh ya ka bor jong ka ngim ngewthuh ya ka dor jong ka ngim ngewthuh ya ka jing shisha jong ka na ta ka daw ngi kham ngewthuh ya ka jing shisha jong ka dujok ding ka ba kai baru Ioanis bo tho ya ka gospel jong jok he ya ka dujok ding ka baklang junom jok he ka ta ka bu jok he ka de ka jingim bymjukut na bo tip la dam don jing bymjukut ubriu leit ka jingjot bymjukut kata ga gospel jong Ioanis na kata ga daw don dujok ha gospel Ioanis haleluya ngam ong bom don dujok ngin se pet yikine ke ngam pan ip ni gospel jong Markus na gospel Matius ban gospel Lukas shaphang ni khtin dujok balei ki topat ki don dujok bat kay ga dujok ka bagi kren ngin se pule kan shimpor dagi snem ngano pi nga hikai kene
Hau arajar kat kendai borok sinem. Shaphang ke dujok. Bat shaphang ke jingim bymjukut. Borok sinem. Haga Bible study jangi. So, balei non dujok ke gospel Ioanis tip. Nga syukwa api pin perkat kumta. Wala da pimtip makna. Nai nai pelang ya ke bau Ioanis ong. Ai ke gospel Ioanis kan long kumba ka long nai tep daga jabeng jangi nai tep dujok. Haga gospel Ioanis. Namar mdon dujok haga gospel Ioanis. Kabadon kade ka jingjot bat jingialap. That's it. Kabadon gospel Ioanis day ka jingjot bat ka jingialap. Nabo boleh kata-kata ke berteh. Ai khum la khamar bau bang un jot show handai unyok ji bymjukut. Ukhlem bang un leit dujok khlem ta. Ni jingsngewthuh mangi menta sini hagane ke juk spasem gar huai. Ni jingsngewthuh ke jingtrem jong ke dujok ding shirkai. Palat ban ya ke bor jong ji bymjukut. Na kata daw ngi long dujok hajabing ngi yalap man ba yalap. Dujok ngi bu haselang mat jongi bat ngi klet ban batai hibru ya ka jingim bymjukut naga taga daw ngim jingsngewthuh balei ukris ru hap pan yap ngano pi balei nge kren ni ka nega hap ha thup jong ka khubor ka bagerteng balei ukris u hap ban yap shwa bat ban mi pan namar ka jingtrem jong ka jingjot ba ka jingtrem jong ka jingyap. Hello. Ujisu uhab ban yap, uhab ban mi pat shwa. Kadau kadai namar bau jingsngewthuh ya ke jingtrem jong ke jingjot bymjukut. Bau jingsngewthuh ya ke jingtrem jong ke jingyap bymjukut. Naga taga daw uhab ban yap shwa ba ban job ya ke jingjot bymjukut. Bat ban job ya ke jingyap bymjukut. U job ya kata ke jingyap ke bymjukut. Ukhlem berkat akhli ri ka don go dujok ba abi ki songan pelai ki ne go dujok ding no ka bo perkat ke dei gane ba kin yap kin let ga jingjot bymjukut hakmi matangawan bat ngan ai ki ya ka jingim ka bonom kut show ka jingim bymjukut. So ga gospel Ioanis la pi ko ban yalap yigi bru spang ga gospel spang ga dujok pi let phai na ga gospel Ioanis sorry pinam lap ya ga bukum ga to ur ko yalap jongi chene na ga gospel Ioanis. Aku ingin bikin perkat shwa. Naipat bo naipat angarong no naipat unsubscribe naipat unfollow nga kwa pila da long kabala snap yegi jinghikai kan simpor da kisnem snem. Ngin sekendo habai pat ke video. Bulan kurkui ngilang baro.